Iroi try sesin pat ngai keble pipa ro ha kerteng ke beren portam ke jong jisu. Te ha kani ke video ngakwa banghan pensyai ya pi ki ba it bathon ki jonga ki baju pet ya kani ka channel ke jonga te ngadap daga mesim ke bas ngau kia hadu kata-kata bagi kau siu jonga ru ki la kinyu hadu kata-kata tang bang aingu pat yu play ba ladang ngale eke parok khot ngale ha ka jing bom tip ngala deb hi ban yu I pau ya kene ke jing I pau tamang klem poi perkhat re ba menta kasngi on pendap ya kene ke jing I pau tengah klem tip hiru bang ngala le pop tamang aingu yo play na mar ba ketika pop ka bang ngala le ha ka jing bom tip te to play ru un ma penga ngata ngate ke bro ke ba shep ting yo play hatu kata-kata na mar kata ke jing knyu jonga kene ke por ngam stu stau su ngala knyu hatu kata-kata hi na mar ba ila don iba komen singa ya kutu ka jing ruai ke pangabu kutu ke ba nga engage ni em te na mar ba iba penle ya itu I jing ruai ide iba it hayo play te ngampoi perkhat re ba kutu ka jing ruai ke jing ruai perthai na mala shim tek tang itu ilan tenga de ke brio ke pas ngotho hindi ba te la pensyai kutu ka jing mot jong kutu ka jing ruai kamut ba lada ong tu ne em da kaktin hindi tu kamut piru ong mero ong tengah ngasimbet tu kamut ngala시mbet ba ude ublay lane ude u jisu ba mame wat ha kabari ru kamut me pentensyan ya kayeng kesem bat ha kakti jong me ka perthai kan kendit kan yo I te kata ka de ka jingmut jong ka tu ka jing ruai ka patang hilan ngaklem sngap re purai ka tu tang ba ha kata ka jing ha kata ka jing translate ya ka tu ka jing ruai te kalong be tek kum ka jing ruai gospel sabangala shania ru ya itu iba yaitu iba shna itu I video te kamdai ka jing ruai ka bangara tip tengah ngara pentisya na marbalai ba ide ibreu ba yu blai te hanre ma iru lese isyo tang itu kendiat hi iklam yo reken pura te ya iru ngam penremre te hanre don ba comments mendai ki ong ba kane kamdai ra jirwai gospel tenga ong kumno kamdai ra kadai hi te wala kataru te ngal ong ngala map enga ubleun map enga ngalo ong wat jugo dong re kadai jing ruai gospel hi na nga shania te itu ibasnai kadu jing ruai ru nga shania itu basnai itu I video arta ki kentien ru kilong bekum jing ruai gospel hi nama ba ong tu ngala shim be badai ublei hi kan wala da kam dai ra kerteng jong ublei ru te hanrei nga phone no ken ngong ngop hai se ikatu kan link apa message ngong ngop hai se ikatu kan link jong tu jing ruai ka ba pishnai ikatu ka video jong nga te I ong ngasuyo tangkem tuhi ngasuyo tangkem tuhi na po WhatsApp ta to tong ini check na po YouTube ngin salap te ba ka de jing ruai niam ne kam de ne te da check da ngap em ka de jing ruai barwai na mata ka kemiken te da ka buram am de ra banga hikai ki wai wanam ngap ki jing ruai iri ki pom dan kerteng jong blai wanam ngap ki jing ruai ya ki no hikai ne ki parlok ne ba it nel dam dan ublai ti yala de ro ngalong kumta te da layo ya to ka full song ken layo itu ka full song da ngap kade ke jing ruai na ka benta ka kemi tenga la knyu baro shir nyang na manga de ka berupa shepting ba hayo play tenga la de I pau hiru men ha kini ki singi mata arsi ngalai I pau tu oni ngal laptop ayu ken te ngai imenen step iman ngai ingong laptop ayu ken ba kata ka pop ru kade ka bangam tip ba kade ka pop tambah kila don ki bru ki ba yo I yang apa ngal laptop te menta ken la pendap ikatu ka jing ya thu lupa ka bala pen I yang tang ba kata ka jing laptop chunga nga klem tip re te de namar kata ka dawat ha ba ka met chunga ka pangjur ba men met ngarang perkhat men phata da ka tu ka pnyang jak thai tu ka khna han re mestep da nga ke ngala yo khia nama pale nga klem laptop khnang re bat nga mar sen tip kum ta ngala knyu lagi laka ba ngala delete no kanya ka tu ka jing ruai tinga pan mahap na phi baro la da phi yo ka tu ka jing ruai te sa delete no phi na mar ba kam long re ka pade tingi ngi dang de tang ki bre ngi dap tang da ka jing dun na sudah mangali ngari ka bre ka bom chukwa ban laptop han re ha ba ngala laptop ha ka jing bom tip uble ju thau ye ka ta bat uble ju sempat ye nga la da ngal laptop ha ka jing bom tip te han re la da don hi ka por ka ba sempat tang ban unyo burom ru ngatang shu kelak ba mut ngatang shu wat ngale pop ayu ken ba nga shitom kum ne ngatang shu latip ba o ngale kum tu ngala yok ya han reyak ni ka pop ka ba ngale ajing bom tip uble uklen pen shitom hi reyanga tang ba kan ni ka jing pang kan ni ka met tang shu yo ngau hi ba ngapang tang ba men mit hi ngarang perkhat ngau ni ngale kum nong akhot isan ngong san
tengah kok san kam yo ngau reng ong phata dawai tamba da mana step ngap kho sniu kan bau tau doktor wan raya nga shipon bhai te gift te da wan ai te gift uta u doktor te mana step danga king ala yo khia kan te ngapan mahap na pi paro kinong pet ya kanika YouTube channel ka jonga ka ek banga hikai ya pi yala de ngam jule hanre ya kata ka banga lale ngalale ha ka jing pom tip te ngam de ka breu ka bakwa ban yo pisalang baka YouTube channel tabun ha kinong pet te hanre ngam benut bangan delete namar baka pisa ka bayo nang niru ngam jushim hire yala jong nga ai be jing ai ngu te lada kam de hi ka jing ruai ka badon uble te kamlong ka badai te nglas ngap lut itu ka jing ruai te ka jing ruai ayu kan ka jing ruai na benda ka kemi kan ka crunch phang ka kemi na makini ki we pa ki jat beri ka kemi ki shat ong hite pha pi yu i hi kwat kum ki penaru ki ong pha em ya ka kemi ya ukupa te kumta hi kan ha ka jat ha ka tin hindi ru kamut tu te kawan lang hi da ong tu kamut pi ru ka dei hi kamut me ru ka dei hi te tangba tum ka dei pi te tu ka de pha hi tang ba don la namar ba bun ba phi kini ki chat kin ten kum ka ten mangi tangi don ki ten penar ngi don ki ten khasi ngi don ki ten maram ngi don ki ten bohoi long la ka jong nem ka jat kren te kamut hakak tin hindi ru kum ta hi ken haka we ka jat ten ka de da kum to haka we ka jat ten kum to ten hindi le ka barius pa ha ka ba bun ba te kamut kawan haka ta ka rukom tanga pa ngalashim be haka ta ka rukom arta ngasnga pang kitu hi ki lan ken arta bangalashan ya itu ibas ngap ibas sen ni ketuka video jonga iba penle ketuka video ide iba id bahayu ble tamama iru isu shem tang itu ilai namar iyo tang itu hi kendian te henre da cek mentakan ngasalap te ngapan map na itu iba ngala kum ong bale pi wo dong ya kajing ruai ya ro utrai te henre kam de ra ni tu ble un map ya nga mangapan map ru na pi te kuble shibun ba pi la pen pe ki khmat ki jonga la da pin pen pe le kamot ngala le pop be ha kajing bom tip te sngo ba ma pi nga ba ngala kum ong bale ba pi wo dong ha ba ngas ngo thu ba ka ni ka kentien te henre ya kajing kren to met jong pi ya nga ngam sngo le hire hoi pi la kren to met inga tang ba om le re namar ba ngala bakla te wat ha ba ngam bakla ru ki briu ki keren tok met tuai bangala bakla le te ngade hi ban cha keren tok met ke kam pher re kata te uble un map yanga ngala laptop ha ka jing bom tip te ki jing roi perthai hi te uble jus ngo bhare te han rel dangi la le pat ha ka jing bom tip uble ukloi ban map yangi te ka jing roi ri ne ka jing roi ki parlok ne ki mi ki pa ne i ba e ne si sien bam keren hi re uble jungi te ka mon kanam long hire te han re ki don ki benta ki jing ruai gospel ki ba dei bet ka jing ruai gospel ka ba thau be sho ble te ba ong be mami kum ta ken te don re ka teng jisu ne ble tang ba ka ba thau be sho ble te ka ta ka long hi ken tang ba ngi hap banda sngo thu te ba ka thau be sho ble tang ba ka tu ka thau sha ka kemi ken ngala snga purai ka tu te kum ba phin da pet na ka bible jongi phin da pet ha po ka kitab jong ka Esther pinam lap re ka kerteng jong ublei pinam lap re ka kerteng trai pinam lap re ka kerteng jisu tang bakadon pan hapo ka kitab jong ka Esther kamu kadon hapo ka Bible bat ka deru ka jat penriu ka basha kriu blei te henrei habangi thawi ki jing ruai ban ni ro utrai ka bhai ngi bengin bu be ka kerteng ka jong ublei ka jong jisu kum taken te wat lada ka de ka ta ka bash ni shu ong tang mameru te henrei ka kam itanat hi lada ngi bu be ka jing ruai long ka kam shai te ngi kinong ngap ru namar ngali ngas ngotanat ba ban ngap jing ruai tang bala da kam de be re direct ka bade yo ublei jong yo jisu jong ka mot ka shem jing ngi bengin ngap ru bat ka long pop hi ru te henrei ngala le ka pop ha ka jing bom tep te ublei un da map ya nga te ublei un kur khu pi ba ro ki ba jupe ka channel ka jonga ngi de ban long ki bleu ki pas ngauret para bor ha bangi tep bangi la le pop ngin kla ba mut kloi te ublei ru uklem dom hi re nga ha ka ne ka benta na mangala dep hi ban i pau bangala le pop ha ka jing bom tep te henrei ublei upadap tana ka jing it ha bangi le pop ha ka jing bom tep ublei map ngi te ublei yo ban kur khu pilang baro ya ro itrai ti yo don ru ki badang wan thamai ha pok ka channel ka jongi te ngi ai bon jat bha ki dawai te ka dawai ke bala khamrim ke deka phniang mi snyo te hap shim bat u powder pen senge jing hap ba ka sabon te bat ka snan te da phishim ka phniang nyu le shim ka phniang nyu le da de pe kwa ban ta hena shim bat hena bat powder yong bat shampoo lane bat ka sabon bat ka snat namar klem gitu kamut kanam trekam re man le ki we ki sabon ken te da de pat ki shin rang te shim betang ka phniang nyu le tang ka sabon bat ka snat
tentang kata labiang hi kishen rang te kini kidawai penja itla kadi kadawai ban penja jingsti piap shim ketu kadawai ke panga ai ketu kadawai ke pa hapta menmet ketu ka night cream te pihak ban shim ketu pihak ban shim tu jingdi ubah lai tingka te pihak ban shim bat ketu ka krim ke pata mensngi te dai kadur ke bayong ke poi khat lai spa dai kidur ki balik ke poi khat ar spa te ngi ai ki dawai piles hispa san po naka benta nriu sngi te ngi ai u dawai thyroid ru ngi ai hakador lai spa tingka te ngi ai dawai khat hakador hispa ar po tingka te ketu kedawai ba penja ba the balik pan te utu u ban bam ar arteli hisngi hispa tingka te bat ketu kadawai jak tha kaba pisha yashim gi batersan gi bakta gi be yai katur dan kam ngan sabatai kum nu ban penan kam te gi pangmat pat hap shim lang badawai jak tha badawai pangman te gi basuk tha shu tersan pat te kemut shim betang katu te gitu gi bathe balik pat gi hap ban shim ben ketu kadawai ketu babam arteli batu kadawai jak tha te ni ai segi dawai mau te hau klai ni hau sang te ngi ai segi dawai gastrik ki dawai BP te ki dawai shini kitu ki debet lai lai spa tingka ude do powder te ngi ai pat sagi kitu ki hena ru ki babes bha itu ki hena ki jongi kitu ki shampoo jongi ki de ki babes bha gitu te ngi ai sagi dawai kini ki dawai penrai kho tang ki bala poi kin reu pau kilo chaneng teng ai hi kini ki bakat ngi kumni tena manga ngamda sngat than re shu i sngat tang ni apa video ha perthai pilai i gitu ki dor ki ba shisha ki ba shon kum to kamut ngam dei ra ka ba he breu than la ni ka ba sngat than tang banga shubu hajan ti shu i he breu kum ni te kamut tang ki ba reu pau kilo chaneng ai hi udawai rai kho te dade pa kitu ki ba bomdai re kitu te kamut udon hi uwai uba kidi tamba uni ukam klan uni uba don reu pau kilo lane pra pau kilo chaneng te kamut lalong hi bandi uni udawai jongi te nga tenteng nga klet te pi kita wai ayu ngi ai kada wai sinus rungi ai te ngi ai ki sunscreen ki aka ru te pet nga kan ni kador jonga klem ta krim re tamba ka internet ka snedo kam teng ka ilong ibiang teng kam ibiang namar hapo video pinam itu than re hapo video ting ai ki sunscreen ki aka ru ngi ai te kada wai benian ban light ban smashin tur ban light ban scam ki beniat ki balaki tikini ba pangla sampat pishu persyang ken namar pa kini ki ba ki ke beniat ru ki yarap te pishu persyang ka yarap ne kanom yarap nganom tip perken tang ba ki ke beniat te ka yarap shishahi te menta namar pa ngam kwa re ban ta lipstick nama pa ki tu ki lipstick ki kle chemical be yang hang to tenga shnahi ka vaseline kala long kum lipstick hi pat tang ba kalong pink tu malu malak ayu re te kamut haban nga shna ka turu te ka bes bah te ka bah ka shun turu kamut kam pat kam terkhong re menta tengah klem ta ra ken te le jing le kum tu kalong kum kin ja vaseline kum to te ka turu nga shna te uni u dawai ayu uni u dawai ba shedon em gitu ki briu ki ba shu perlai le air ba kum to te jinjar em sma teng khmat ki briu teng daya thia man met kham tam shikurim ka shem jing e ba te u to ru ni ai te u tu u dawai ru u bes ba u tu pen khlan ki shieng ru kum jo te u yarap ba tang ba man ba de bam pat ken hab de ban bam ba yu to man ba de bam jing bam kum hab bam ba yu to shu shim kum to hapok ti kum to shu kujup kum to te kaya rap shishahi te ka best bahagin gitu kada wai te tang kitai tharai ki da wai tentenga klet rute te ban penlat ja thang yong ban lat sti kador malat sti kador ban lat thang yong te ki best bahag ni kita wai namar ngam kini kisngi kini em kilong nang ni tapi bisa lap nem nang ni basa long sti kumnor te nang ni ilong jenjar ada pe nang ni te kini ru kisat paulan ben em nang ni te henre nang ni ru ngala ja tu ka jing paulan te kam don shure te nang ni ru kemut kam lele shure ken te kaya rap ha ni kada wai te kini kada wai penja sti ru ka
poi to da ki bayong ka de khat lai spa da ki balik ka de khat we spa te tang kita hi tharai ki dawai na maten tenga shet kelet pangan bangan batai te dawai nyang sopet ru ho ni ai te dan kam ha ban pendi dawai nyang sopet ye ki khulung te uble ga jing suk ni ban kur khui pisia barokhat ya ro itu